Kasam ke bahnyau pau yau rang ba jing ruai kasamu David ya ga ban pen kan mau to pen kloi au blai ban pen lat yanga to pen kloi ban ya rap yanga atrai to ai ban pen nek ran ban pen lengo ya kita ki bawan ik ban sem jonga to ai ban pen pai da din ban pen ja buram ya kita ki bas ngob ha ka jing pen sniu yanga to ai ban pen pai din no namar la ka jing le ran ya kita ki ba ong kok to ai ya kita baro ki bawad ya me bakin shat kemen bat ngau kemen ha me ba to ai ba kita ki ba iet ya ka jing pen em jong me kin ong halaka sngi to ai ban pen kraw yo blai han rei ngala long ubaduk bat uba kerdu to pen kloi shanga au blai melong ka jing rap jonga bat unong pelat jonga atrai wat pen tut shu